Ka Shad Sukra jong ka Seiñ Raij Jowai ba ju pynlong man la u snem shuwa ban hiar rep hiar riang na ka bynta ban ai nguh ai dem ïa ka mei mariang kaba bsa pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait u briew ha ka sla pyrthei, kynthup ruh naduh ki jingbam ba bam man la ka sngi. Mynta u snem ruh kan sa pynlong biang ïa ka Shad Sukra ha ka 6 tarik u Ïaïong 2025. Bad ka phang jong u mynta u snem ka ong: A bei, a bei rymmaw, ïi cha bei ka nongkylliang. Ha ka jingïadei bad kane ka Shad Sukra na ka liang ki nongmihkhmat ka Seiñ Raij, kynthup u President u Bah Hercules Toi, General Secretary Bah Arwotki Sumer, u Bah Wariai Kharbuki, Assistant General Secretary, haba kren sha ki nongthoh khubor ha kane ka sngi, ki la pyntip paidbah ruh ba ïa ka Shad Sukra ba ju pynlong ha Mynkoi Pyrdi Ïongpiah man u snem, shuwa ka Shad Mih Ïew la rah noh sha madan Ryngkaw kaba don ha Tpep Pali. Ka jingshad ha ka 6 tarik kan sdang naduh ka por 10 baje mynstep ha madan Ryngkaw lyngba 17 tylli ki jingshad. Ha ka lynti mih leit shad sha ïew pat ynda poi ha Biar ka Blai yn sa don sa lai tylli ki jingshad, nangta pat ha ïew yn sa don 14 tylli ki jingshad. Yn sa wan shim bynta ruh ha ka jingshad na Shangpung na ka seng Khasi Mawsynram. Ki symbud kongsan ban wan sakhi ha kane ka sngi Shad Sukra kynthup ïa u Bah Prestone Tynsong, Deputy CM ka Sorkar Jylla, bad u MLA ka Second Jowai Bah Wailadmiki Shylla uba long ruh u Chairman MUDA jong ka Sorkar Jylla. Kumta na ka liang ka Seiñ Raij ka khot sngewbha ïa baroh ki khun ka Niamtre kumjuh kiba don ha kiwei pat ki jait niam ba kin wan sakhi lang ïa kane ka shad. Liang yong ka Seiñ Raij Jowai hi, pdiang burom ïa phi baroh ki media kiba da pynlait por. Te ha kane ka snem yong ka Shad Sukra kaba da ju ïoh ïa phi ba bun hi yong i ki bru i leh khut ïa kane ka press meet lane ka press conference neibhah ba dang bun ki khon yong ka bri yong Hynñiaw Trep Hynñiaw Skum ba ym sngewthuh, ba ym pynneh pynsah ïa ka bei rymmaw. Hadien wa da ïa tainia kitu ki panel, kitu ki member haitu. Hynrei kam ki khon yong ka Niamtre em i sñiaw mong iwa ka jingklam yong ki neibynta iwa sñiaw pyntakha hei toh wa ka bei rymmaw, hei toh wa ka Shad Sukra, kamjooh leh ïa ka Behdeiñkhlam. Te i hei toh wa iti bynta i kam ki nongksoh, ki nongtbat lane ki nongpyndep ïa kiti ki kam kiwa ki jinghikai yong ki warim katkam wa ong ka niam. Sñiaw skhet i iwa takha haduh katta katta. Wa ka jingklam lane ka jingong haitu i kam ka seiñ lane kam ka niam ym ye u pdiang ïa itu. Te tip ba iwa kam ong kitu ki paralok. Ksoh, ku da ksoh ku da i da ki longchwa ki manchwa. Hei toh ki jingmih khubor ki ha rukom da ïoh i ki clarification na kitu ki nongklam i kam ka seiñ. Sñiaw i mut man ka ki iwan iwan iwa da sñiawthuh ki ïa ite jingklam jing yong ki iwa da bakla ki, nga sñiaw i toh kam ki bru ki men ki tlak mynta em kam i pdiang ïa ite iwa da pan iwa da clarify ki ïa ite jingsñiawthuh, ïa ite jingklam iwa lait ktien lait thylliej iwa em pynsñiaw ki iwa ym toh wa mut ki wa pynktah i pynmong ïa i, hynrei klam ki ha kawi tuan ka dur. I pdiang iwa toh wa ngeit skhem iwa toh ini jingklam ki ym toh klam ki wa ktah ïa ka dustur ka riti ka chad kmen. Lada toh em jingmut kai te i ne liang ka Seiñ Raij Jowai i da lei lei leh ym ye ki pdiang wei wa u ïeng skhem u ïaleh pyrshah i wan wan ki wa u ïaleh pyrshah i wa pynduh wa pyndam. I u ïeng ka nongrim wa pynkhro wa pynneh pynsah ïa i pyrtuit ïa i nam yong ka dustur riti ha i pyrtuit ïa i nam Tre Kirot Kynrad Shu Blai u khlieh tam.